Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ka party VPP kaba ym don por shuh ïa ki ba kin kren da kawei pat ka subject. Ka por ïa ki kaba kin kren ka long ban pynthame, kaba shu ong mih ïeit jaitbynriew. Lada kren hok shisha nga kwah ba kin proof ïeit jaitbynriew ha kano ka nongrim. Bad kiei kita ki nongrim jong phi kaba phi ong ba phi poi sha kata ka subject pdeng ban ong ba ïeit jaitbynriew. Lane nga kwah ban kylli na ka VPP, katno inshi lane katno mitar phi la thaw surok, katno tylli ki hospital, katno tylli ki kam babha ba phi la leh hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi, ha kaba phi la leh ki kam babha. Lane nga kwah ban kylli da kaba shai ruh, kine ki saw tylli ki constituency kiba ka VPP ka jop, la katno tylli ki kam babha kiba phi la leh ïa ka roi ka par hapoh kine ki saw tylli ki constituency kiba phi la leh. Namar phi teng teng nga ong phi kane ka long tang kum ka jingpynthame kaban ïalam bakla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat kiba bun kiba balang. Dei hangta ba nga ong phi ba ka subject pdeng kaba ngi ong ïeit jaitbynriew ka dei ka subject kaba jylliew bha ba ngin ïakren. Kaba nga try ban shu kren tang por election kam long. Ngi hap ban ïakren ïathir. Haba ong ïeit jaitbynriew, naduh ba dang kha i mei i pa haduh ba nga da ïap, kata ka dei ka snam jong ki jingïeit jaitbynriew. Bad kiei ki kam ba kiba phi la leh. Nga try dei kata kaba donkam eh ba ngi kren shaphang ka jaitbynriew. Hynrei nga ïohi ba ka jingkynnoh kim don por da kumwei pat. Kaba ar ka por jong ki ka long ba ka sorkar kaba ïalam ka NPP, ka sorkar MDA tu, kaba tu, kaba kumta, kaba kumne. Tang kata ka kam. Bad kaba nga ïohi, kaba nga isynei ka long ba kito ki nongshah brainwash, ki nongbud, khamtam eh ha ki social media, ki bun kam ban pynshisha ha kane. Hynrei nga ong ïa phi, ka dei tang ka jingpynthame ha ka por election. Bad kaba nga sngew ban kyrpad ïa ki paidbah jong ka jylla, ngam mut ban ong ba kyrshan beit ïa ngi. Hynrei nga ong ba dei ban bishar ïa kiba kum kine ki jait jingpynsngewthuh, namar ka lah ban poi pynban sha ka jingbabakla hadien habud. Nga kwah ban ïohi kaei ka blueprint jong ki. To haba phi kwah tei ïa ka lawei, haba phi ong ïeit jaitbynriew, pyni sa ka blueprint jong phi. Ïoh nga ruh nga join bad ki. Hynrei wat shu lap miet ban shu kren tang ban ktik ïa ka jingsngew jong u briew. Lada phi sngew shisha ba phi dei u leader ba ïeit ïa ka jaitbynriew, mynta dei 11 snem phi la long kum u MLA. Pyni ïa nga kiei kita ki contribution kiba phi la leh ba ngi ki paidbah ngin ong hok shisha ba une u nongïalam u dei ba ïeit jaitbynriew. Pyni ïa nga ïa kata. Hangno ka don? Mynno phi la leh? Un peh lut. Un peh ïa ka bamsap. Un peh ïa ka jingleh shiliang khmat. Un peh ïa ka jingduk. Un peh ïa ki kam sniew kam smeh baroh ko ki paidbah. Un pynkhuid lut ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. O i Deputy Chief Minister ba don burom, i Bah Prestone i ong kumno? I ong nga kloi ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ïa kata ka jingïeit jaitbynriew. O maduh imat phi la kwah ban pynïasoh bad ngi, ngin ong ïa phi, lada phi kwah bad nga ruh, ngi te ngim pdiang phi. Ngi te ngim pdiang. Namar ngin peh ïa ki spah, ngin peh ïa ki shyiap, ngin sei ïa ki riew thymmai, ïa ki samla, ïa ki longkmie, ki longkpa, ba ngin saiñdur thymmai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit, wat lada phi la pynpaw ba phi kwah ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party, hynrei da kaba shai ngi kren, ngin ym lah ban pdiang ko maduh ba don burom ïa phi sha ka Voice of the People Party. Ngin pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Ngim donkam ban pynshisha ïa ka jingïeit ri jingïeit jaitbynriew. Ki paidbah kiba mad ki tip, ngam ju kwah ban put rynsiñ ïa ki kam kiba bha ba nga leh na bynta ka jaitbynriew. Hynrei kiba tip ki tip ïa ki kam kiba bha. Ban kylli katno tylli ki skul ngi la thaw, sngew thamula, sngew samut. la bakla jingkylli, u nongkylli jingkylli. La kumba buh jingkylli ïa u khynnah klas A da ka jingkylli ïa uba dei ïa ka klas 10. Ngim pat synshar te ïa ka ri. Ngim pat don te ïa ka sorkar wat tang shisien ruh. Balei ka leit mih kane ka jingkylli kaba la pynkulmar jingmut imat wat ïa u nongkylli jingkylli. Hato shong hok seh paidbah ban kylli na u Bah Ardent katno tylli ki skul la pynthaw? Katno sien u Bah Ardent u la long minister? Hynrei kylli kumno phi pyndonkam ïa ka MLA scheme ngan ïathuh ïa kaei kaba don ha ka bor ka jong nga. Kaei ki kam kiba nga leh ha constituency ngan ïathuh. U paidbah jong ka Nongkrem un ïathuh ba shuwa ban long MLA u Bah Ardent kumno ba u shipai u khang ïa ka gate bad ynda la long MLA u Bah Ardent kumno ba la plie ïa kata ka gate. Ki bun ngam don por ban ïathuh ïa ki kam kiba nga leh na kata ka constituency. To ki paidbah ba ïeit, shibun ki jingkynthoh ki mih, hynrei tang kawei shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haduh mynta ngam pat ju shukor. O don kiba ong, "Ai, u sngewhok, u sngewhok bha. Hana u ong ngam don kam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap." Nga khlem ong ba ngam don kam ban pan map ïa ki jingduna, hynrei nga ong nga thikna ba ngam don kam ban pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap, ba nga la dep thok ïa ka jaitbynriew. Namar ngam pat ju thok te. Wat tang shisien ruh. Te balei ngan pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap ba nga la thok ïa ka jaitbynriew? Nga ong ïa kata. Ki pyrshang ban pynkulmar, hynrei nga ngeit u paidbah ha kane ka juk kaba mynta um dei shuh uto u paidbah u bym tip ei ei, u la tip kham bha wat ban ïa ngi ruh. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ïa ngin ïa ryngkat bad ka Voice of the People. To ngin ïa don bynta kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.